Ka dei beit ka Sniang Lachong Roit. Ha? Ñiang chnong beit ka, chnong ka pian. Eh, ñiang chnong re sa chong ñiang khlaw ïa no long khein. Ñiang beit ka chnong. Ai paralok, mynta ka sngi nga don hangne ha ka shnong Sohpian. Hangne harud jong ka Sutnga National Highway kaba ïaid na Nongstoiñ Shillong. Ai Shillong sha Nongstoiñ. Nga don mynta hangne ha kawei na ki dukan kaba dei ka dukan shnong kaba ngi ïohi ha kine ki sngi ki por mynta. Ha kaba ngi leit rung ha ki dukan ne ha kino kino ki jaka wat ki restaurant ruh ngi ïohi ba ka dohsniang kam da kham ïaid bha shuh. Namar kumba ngi ju tip bad ngi ju bna wer wer ruh ki jingpang kiba ha rukom jong ki sniang ta ka daw kam shngaiñ shuh ïa ki paralok ki nongbam lane ki nongpyndonkam dohsniang. Hynrei kaba sngewtynnat pat de ngi don mynta hangne kane ka dukan hangne ha ka shnong Sohpian. Kumba ong ïa phi kaba don hangne harud jong Sutnga National Highway. Ngi ïohi pat ka doh ka long kaba itynnad bha, kaba i khlaiñ bad kaba kshong tang biang. Ka doh saw ruh kaba tang biang, kaba ym i don jingpang ei ei wat tang khyndiat ruh. Te khnang ban kham shai lane ba ngin ïoh ban tip paralok, ngin ïoh ban ïakren bad uwei na ki paralok nongdie uba dei na kane ka shnong hangne ha Sohpian. To, nangta, phi la naduh mynno phi la die dohsniang? Dang mynta ka sngi. Mynta ka sngi kaba dei ka 1 tarik jong August 2026. Te ki don nongthied? Ïa biang hi. Ïa biang. Te phi ot uwei ne kumno? Uwei. Oh, nang mut phi ot tang shi lyngkhot. Te katno shi kilo phi die? 350. 350, ani 350 te phi. Te ka dorbar shnong jong Sohpian ka la pynbeit jong 350 ka hap die. Ka mut ka dei ka dor jong ka shnong. Ba ka shnong ka la pynbeit ba hap ban die 350 shi kilo. Te ka la dei kawei ka kabu kaba. Namar ba da ki nongthied sniang thied tad ki die die rem. Te ka shnong ka la pynbeit ba yn die noh 350. Yn ot beit shi taïew uwei, shi taïew uwei la kumta. Oh, ka mut ba man la ka sngi katba ïoh sniang dei ban ot tang ba ha kawei ka sngi. Tang jong ki trai shnong beit. Ka mut ki sniang kiba koit ba khiah dei. Te ka mut mynta ka sngi lah ban ot jong uwei u briew lane kawei ka ïing lashai kumta mo ter ter. Ter ter kan. Te ka mut kane ka dei ka kabu. Te ki nongwan thied sniang mynta ki don ne em shnong jong phi? Ki don tang ba ki pan tad. Ki pan tad. Ka dor pat phim kylli ki die kumno, ki die kajuh ne ki kham tad ne? Ba die, noi bu ong. Ha. Pan phra shiteng ne da die la chong ka chnong da die la moj de 10 ïa de. Oh. Ka long kumjuh nga ruh mynnin step ki ong hana ban ïa ot ïa uwei u sniang ha jingshisha lada ha ki por kiba mynshuwa la lah kumba khyndai, 10 lane 12 hajar ne mynne ki pan hynñiew shiteng. 7000 shiteng ki pan. Kiba bun ki ong ba ngin ïa ot paidbah beit kumtu ba ki paidbah mynta ki ong hana ba lada um ïoh 2 kilo lane 500, 3 kilo hana kim ïa treh doh. Te kane ka jingleh kawei kaba ïarap ban pynïaid ïew ïa ki jingri jong ki trai shnong. Dei. To nang kiew mo. Na kawei ka por kawei pat ta. Te kumto paralok kumba ngi la ïoh ban ïakren ryngkat bad une u paralok uba die dohsniang ha kane ka jaka, ngi sngewthuh ba ka dor dohsniang ka long tang 350 shi kilo. Kaba dei ruh ka dor kaba la pynbeit lyngba ka dorbar shnong. Te kumba ngi la ïoh ban ïakren ba la ha kine ki sngi ki por ba mynta lada leit die lane ki mahajon lada ki wan thied ïa ki sniang na ki ïing ki sem ki jong ngi sngewthuh ba ki pan ïa ka dor kaba tad bha. Hynrei katba ka dor ha ïew pat de ki die ïa ka dor kaba rem bha. Bad ngi lah ban ong ruh ha kine ki sngi ki por mynta ka dohsniang kam long shuh kaba shngaiñ. Kumta ki paralok kiba thied ruh ki ïa duna bha. Te hynrei lyngba ka jingïalam lynti lane ka jingïalam buit jong une uwei u paralok nangne na ka shnong Sohpian ka la long ïa lehse ka lad ïa phi ruh lada phi don ki jingri jong phi lada phi die phim sngew ïahap shuh katkum ka jinglut katkum ka jingsumar jong phi hynrei ki pan tad. Te mih shakhmat die ha ki surok shnong jong phi kyrmen ba ki paidbah jong shnong kin don ka jingtreilang da kaba wan thied ïa ka doh na kaba ma phi phi la ïoh ban die. Te lada phim ïoh lad lada phim lah ban leh kumta ruh phi lah ban wan na kane ka shnong Sohpian don paralok ba die hangne ngi sngewthuh ka dor ka long ba tad bha tang 350 tyngka shi kilo. Ngi sngewthuh ruh kumjuh ba ka don ka jingïatreilang ba ym dei ba tang jong uwei ki die ïa u sniang lane ban shu leh ha kano kano ka kumba leh kiwei pat ki nongdie doh kum ki mahajon hynrei ngi sngewthuh hangne ba ha kawei ka sngi ki die jong uwei u paralok lane jong kawei ka ïing, nangta kawei ka sngi kumta ter ter. Te lyngba ka jingleh jong une u paralok ïa kane ka bynta ka la long lehse ka jingkyrkhu ïa kito kiba ri sniang ha ki shnong. Te khublei shibun paralok, lada phi sngewdonkam sa wan thied ka doh nangne, ka long kaba tad bha tang 350 tyngka 1 kilo. Ka jaka ka don hangne harud jong ka Surbah National Highway kaba ïaid na Nongstoiñ Shillong bad na Shillong sha Nongstoiñ. Khublei shibun. La chule man kumno ka la sdang ïa man. Te paralok, sa shisien pat ngi sngewkmen ngi i ba haba ngi ïoh ban ïakren bad une uwei u paralok ba die doh ha kane ka shnong Sohpian, ngi sngewthuh ba u ong ba lah ban die ka doh tang ha ka sngi Saitjaiñ. Tang ka sngi Saitjaiñ hadien ba ngi la ïoh ban ïakren bha i ong kumta. Te lada don ki nongshong shnong kiba dei na ka shnong Sohpian kiba don ïa ki sniang, phi lah ban ai ha une u nongdie ba don hangne ha ka shnong Sohpian kaba um shim ïa ki jingïohnong kiba bun na ka bynta jong u, hynrei ngi sngewthuh ba u shim tang ka bai sngi. Te lada don na pdeng jong phi, ïoh lehse phi ithuh bha ïa une u paralok ba don hangne, sngewbha sa contact ïa i ban phah die ki sniang jong phi. Ïoh lehse lada phim lah die shuh ha kiwei kiwei ki mahajon lane kiba wan thied na ki ïing ki sem jong phi. Ngi sngewthuh ba u shim tang ka bai sngi. Lane ïoh lehse lada phi kyrkieh na ka bynta ban phah die ha kano kano ka por ruh, phi lah ban ïakren bad u, phi lah ban ïapynbeit khnang ba kin ïaid ïew ki jingri ki jong phi. Ïa khlaw nan dat ka, dat kilo shong mi ïa khat khat spah. Thew, thew noh bha mo. Ïa dere thew chi.